Ki la mut ma ngi ruh ngin leit stin bos slem kumba long kiwei. Nga ong ïa phi, ngin synshar marwei hadien jong ka 2 tarik u bnai ba lai. Ngin cross ïa ka 32, 33 seat. Kata nga ïathuh lypa ïa phi kaba thikna. Ïakren ïa PDF hangno ka beh? Beh hangno? To ïathuh ïa nga jar kyrteng. Sha Bhoi ruh uwei ruh ym don candidate. Sha West Khasi Hills sha ym don candidate. Phin ïakren kop ïa kaei? Lada jop iwei ha tnum kali, uba duk prestone tum shah ba phin shong wat tang ha football ruh. Ha tnum kali. Phi thngan ngin shu ong shim ngan ka um kynting sha bneng. Ïa U Trai te ngi ai ka um, ngi ai da ka Sintex. Hynrei ïa phi ba shong na tnum ngin ai itu i bilor plastik ba rit. Tang ma lait ka ïap. Bad haba ka la jem kane ka por, kine kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba peit beiñ ïa ngi, kiba peit poh ïa ngi, kiba ong khlem pisa kwah seng, kwah seng party. Ih, kin ïa mad hangto. Da la wan ka election MLA, ki nongkheiñ ki nongdiah, mano ban jop vote, katno trai kane ka VPP kan jop mo mynta. VPP shi seat lei. Ym jop. Ym don hi wei pat ban jop. Mano ban jop? Mawlai, shano lei la, Mawryngkneng. Kim lah ban mudun, da la dep ka election, jop saw ngut kyndit thret. Ari kumno mynta ki jop duh saw ngut. Da la dep jop saw ngut ruh dang kren beiñ hi, ngin sa ïa peit kai katno kin sham ki ong ïa ngi. Ki la mut ma ngi ruh ngin leit stin bos slem kumba long kiwei. Ki la hap. Lano kine kin wan stin bos? Katno kin sham ki ong ïa ngi. Hynrei ynda la ïaid ki sngi ki snem ki por, u paidbah u la nang shai, u la nang sngewthuh, la lap ka tieng, la lap ka pyrkhat adi, mynshuwa ki ïakren shongshit. Peit YouTube, namar imat ki peit YouTube bha kine kiwei ki party. Ki peit shano u leit une u prah u pynlong meeting. Ki peit une u paidbah u ong ba i ha u prah. Social media tang la jop VPP, sa peit se lade. Da la mynta bad lade ka por pynmih paidbah, u paidbah u mih ki hajar, ki peit ki rung kluk sha social media. Bun ïa social media to kren hangto kynnoh hangto kat mon khreh ban pynkulmar sa ki jingïalang ki jong ngi ruh. Peit ka tu sngi kaei kaba ki leh hapoh. Namar bym ju don briew ka jingïalang jong ki. Ka jingïalang jong ka VPP te ki hajar bad ki paidbah ki poi. Wan kiwei ki party 15, 20 ngut, wat ki dkhot ki ïa ri sham jngai ba ki lehrain ïa ka jingïalang. Namar u paidbah um don. Kam long re. Wat pyntieng re. Ngim tieng. Ngi ap ïa kata ka por ba kan wan. Lano. Bad phi leh, phi la ïohi ne em kumno ki leh. Namar ba ki la bitar eh ïa phi u paidbah. U Deputy Chief Minister u jaka ban ong ani u paidbah kumno kumne, ai hap pyrkhat bha phi. Hei ka jingduna ka jong ngi, hei ka jingbakla ka jong ngi kum ki shakri. Ka paidbah shongshit. Ki ong man kumta. Nga kam ong ma nga, ong Deputy Chief Minister te. Te. Ki shongshit, shu leh shongshit. Balei, ki wan shongshit se ani. Shongshit ka mut, haba wan shongshit, dei ba shongshit ba ïoh kiad ei. Dei ba shongshit ba ïoh bam ei. Dei ba shongshit ba ïoh shongkali ei. Hato phi wan shongshit nangne? Kam dei ka jingshongshit. Kane ka dei ka jingrhem jong ka mynsiem. Ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud jong ka jaitbynriew, namar ba ki ïohi ba sa shisien pat hapdeng ka jingduh jingkyrmen, ngi ïohi ïa ka jingkyrmen lyngba ka Voice of the People Party, ko ki paidbah. Kam dei ka kam shongshit, kam dei ka jingleh shongshit, ko Deputy Chief Minister ba don burom, wat kynnoh ïa u paidbah ba u leh shongshit. Hynrei kane ka dei ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud ka jong ka jaitbynriew ba ki lah ban ïohi sa shisien ïa ka jingkyrmen, ka dei ne ym dei paidbah kata? Namar kata ka daw la sdang ban kynnoh shongshit. O, uta u CM kem ïa uto, police, arrest, arrest. Kumno haba ïa u nongwan skap meeting, haba pynshai ba kem man de. Kaba sngewphylla. O, kine VPP kine. Ngi pyrkhat lada don ba pynkulmar, nga ïathuh khynnah mynta uba pyrta hangto, trai lada dei ba pynkulmar nga lah ong balei. Samla samhoi, kynthei shynrang, lok mi lok pa.